Kathma Israel bat ka Hezbollah kampat kut. Menta kasngi ka jetma jong ka Israel. Bat ka airstrike jong Israel kila target habanta jong ka Beirut. Layathu usipai jong ka Israel. Kam menshwa Prime Minister jong ka Israel Benjamin Netanyahu lapha ka message. Bat la kerpat iki nong chong snong jong ka Lebanese ban kan ria no na ki ying ki sem ki jong ki ban light na kano ka jing men sao yaki bat ula ong katma ka jungi kamdei ka jing yal tma bat phi andre ka jing yal tma ka jungi ya ki Hezbollah bat ula ong la slemba ki Hezbollah la penun kami phi kum ka human shield ne ka jinyada iki Hezbollah ka IDF jong ka Israel lama hamru iki ban light ne ka jimin saw na karpat yepi shim ya ne ka kam kum ka kam serius la ong ka IDF jong ka Israel watsha yeki Hezbollah ban penjot ya ka shongsuk shongsang ne ban pan man saw yepi bat andala dep ka operation jongi phin sawan phai biang hai ki ying ki sem ki jong phi laong Prime Minister jong ka Israel Benjamin Netanyahu ka jing maham kalawan hadin ba ka jing yale ka jong ki hapreng ki Hezbollah bat ka jing phalo jong ki airstrike jong ka Israel persya yegi spangut ki Hezbollah bat katkum katlong kubor layathu ba hadu san spa san pho prangut ki briu ki layap bat kumba san phongut ki khna bat khandai pusaungut ki longkmi bat kumba chejar praspa lai pusangut ki laman saw katkum ka report ka jinyale Lebanon kala sedang nadu arjan riu batang hagi kato katne tayaw baladep kumbalai pukandai ngut layap bat kumbalai hajar ngut laman saw katkum nagit long kubor balayolum ba haga fresh bayolen ka fresh conflict ka jinyale hapdeng ki sipai Israel bat ki Hezbollah kumba ndriu ngut kilayap kentup yu leader jongka Hezbollah u Ibrahim Kuwabaisi commander jongka Hezbollah katkum ka report jongka tanat sentiat jongka Israel layok ban pelaj ya kawai ka video bagi Hezbollah kila lum yiki tiar thma bat ki airstrike ki jongki habanta jongka Lebanon kane ka airstrike katmu direct ban penher kput yaki Israel habanta jongka Southern Gaza bat katto katne teli kiri haparthai kabakentup yaka Saudi Arabia kila lum meeting kerki kumno ban penkutno yakane ka thma bat pen sangeno yakane ka thma hapdeng ka Israel bat ka Hezbollah handrei la ong ba ka thma Israel kamla ban penkut lane kamla ban pensange da manoru u Netanyahu u Prime Minister jongka Israel laong bangin sasdang no da ka new face kata ka deka airstrike kabala depchna nadu arpos nem menshwa ban yele persya ya ki Hezbollah